benda ka khat santarik nai wing arja ar pholai ki nong trei asha jong ka khliat unit ki la penlong ye ka jing khi dak ba yat pat ba saudong ka DC office bat kumju ka office DM and HO ha khliat ka jing khi ka long shi benta ban pen bor ya ka sarkar jala bakan pen kiu ya ka jing siu nalor ki wei ki jing e jong ki asha ya ka jing khi ka ba kum ka ni la penlong ka leng ki jaka ka jala la don ru ka jing kran na ka kong prati jarwa ka president jong ka khliat unit nalor ki wei. Down, down, FDA government, down, down, FDA government, down, down. Nimla Chuban Ray, Mansaba. Nimla Chuban Ray, Mansaba. Nimla Chuban Ray, Mansaba. Kakao Tikit, Silveri, Kakao Tikit, Silveri, Kakao Tikit, Silveri, Kakao Tikit, Silveri. Hello. Abangi tangan halak isi kejongi, abangi tangan siangi, aban mingin, aban disha sedukan denam. Andai ka sorka yang dah kami sem ka basokia, kom ka presiden jong ka clearia dis jantia hills, ngapen ngau ka sorkar amperin, namar ba kalong kum ka reu kentai, andai kam so thopat yang iki kentai, bakat ka jingkia jong kalong keme, bentangin panaka, baka kata kasan hajar ka, syai kata kalah hajar ka dambu. Ni don hangi ar hajar hoan man ka brangi yo andrai lai hajar syai pat ka don bat da ka jing sokhia ngapen pau syaka babon kine ki asya ki barit ki khon bat ki don ki khon ki ti ki jong ki balai school ki haban bai la ki jong ki khon ki ti namar ba kim don pisa ban ai la kanong man pari ki khon hayem dainam ni haban ri hi la jong ki khon ki ti ni hab hiban ba syaki jakatrai jongi syaki PHC CHC syaki sub center lane syaki training ki paper dainam daina haba komta pinang so dei ba pinang ba ni dei ki man so ba kakam ka ba ki ai hangi ni haban survey man ka handreu banai hatong ma pi ka jing survey kam pha pressure pi ba pin pendep klai po sta yo lane po arta yo bat kong ngi yo si pon ki incentive handrai ha ka jing skau ka janga bar ka jing syam ka jonga ladang idu na pa dik beneficiaries yo ngi dak nemik te ki incentive bagi yo si pon yo nam kat kom ka jing ong jong ka sarkar amparin ngam sau ya ha namar ngadan kan nyau spa ki total population handrai ka beneficiaries ngaduna kom ki beneficiaries kilong keme ban boro ter handrai ngan ya thoya phi sya ka sarkar bro ka wai habang ngam dan ki beneficiaries ka snang ka dong jonga
kumno pan ngalaban yo ya insentif ka basibon ya to mapi mano na ki asya jo ki insentia ki ba yo ya insentif hado nyaw pra hajar lane kumbakang maka handreu nyaw hajar san saw hajar ya to mapi mano kita ki ba yo sibon ki insentif dan kat kum ka jing syam ka jongi hi ka kam kana pressure man la ki por but kini ki kam hi ki ba wan pressure ngi wat kana ka insendi ka bangi la screen ya ki pat ba andre hang tola tho ba pidan nem ki jing mut ki jing kuslai ngalanga sode bendong ba kum ngi ki asya ngi dan sibon ki jing kuslai dainam kalengin ki li ki bre ba pidan jing kuslai naman kasngi andre hala de simet ngidap sibon kita ki jing kuslai nama braka sarkar hi kam perkhan na kamta ka jongi kom kalong keme para kalong keme ngakan to ya ka sarkar amparin bahkan nikir bahkan sengaulam nak mentah jongi ki asya bahkan maulam yangi namar ngikum kilong kemengi don kam ya kabam kadi ban ngi don kam ya ka jingla jingwan habangi mi nala ka jong ka yengasam bat baro kini ki